Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Dagi pongut kinong demadan klara plakat hakin dailat bandawai ke Shillong Municipal Board ban aino because certificate of vending lemar bahadu menta kinong demadan kibampat yo egani sernot kimbat yo jaka shong di jingdi haga jia kran makilar pathai khubor haga pratrik unailar arajar apusan kinong demadan klapen pau ku jing lingo bakimpat yo yeke COV wahadin baladap banle ye jing sorjamin labon bon banai Iwan kikriak kemana pada bikin kun, dalam dah bikin kun. Nim mulai lagi lagi. Iwan kikriak. Dalam dah kun ya tutup. Habis kikriak, habis keberni. Kumapitip mo nanduk basdang ka Seng Jongki Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ni persya ai katu ke bandrung chaneru nama bangitip bampat biang lutki kam kijam haba katu ke jingrung chaneli le dei mangi hiba penwandur mangi ba negotiate ba yo ai kan ka jaka te ka jingjob jing sya kala dei ka jongi ta mangi ong up le jai nang ba habaya rung kin rung lang barok ke ba dei hok ban yo bat kitu kibam dei hok ban yo pila dei ban weng ki kerteng ba om dei ban sha ban shim kabu manu igani ka jaka hang ni ndai pio i ma phe mo nado u khat new tarik jong u July nakadaw ba mi katu ka order jo ka high court ki klem sha asyo ye ki briu ban shong chabaru ki ai ko timing de nado ha to ka por hi la sangsot ba ye ki ni ki ba de madan nama kim yo hok shu ban de ya ki baklam yo COV lele nado ko to ka khan nyo bakin le kat komiti ko timing baklam yo shu tementa kala long shi benai baki don kat to kat ne ki priu kam tam ki long keme ki badai hok ban yo ka COV ki badai hok ki bala jo kamai hang ni rek post nam ki baklam yo shu ban kamai menta mana ban ba khle ya ka jing do jong ki ya ka ni ka shi benai katu ka shi pau hajar baki ong bakin ai haba rung sathe bat arat hajar san banai nang ni kade ka hok jong ki mde ba shu ai ka jingklut men sim jong no re jong no nama kade kat kum ka an kat kum ka skim ka baki wan lam ki nong de madan mak tang ong na bas dang sa bakut kade hi ka jong jing chop jong ki nong de madan hande ha to ong ngai kitu ki baklam yo shong shu na du khat neu tare iti shi pau hajar indap jing shi shai kitu li ki adin yo double nama ka pop kam de ka jong ki baki tham yo ka COV bat ngila kedau shi kedau ka ne pe ki don hok ki bade ban yo te bale ki kam yo lada de ka jing bakala nama kadang long briu le si habatre ka kam kala ban don am ka jing bakala balaj kerteng chani satai te pen be ndre men ta ngam tharai ka de ka taru nama ba mde tang we ar kerteng balaj la don hi kum tu ndreu pho la neu pho ngot ki bade hok ban yo ki bahadu menta ki pat yo COV nama kadon ka jing pen thame habaki le bu den bapli ki on wat juk slai ka sami ka second list ha kabamud ayu kata mangi ha PTVC ru ngila ay ekran kata hande ka PTVC ru ki shu ki khore ban song mum to ha khapor badan ki hearings jom ka court the last baki song ka de arpulai tare ku jun hadin kata mangi kat ne ki sithi ngila say ngila ay ki details ru jok ki bre ki barang lat ki ban pat yo ban okto se hot PTVC no tong ni pen bet hande ki kam khot PTVC ni hab ban ya mi pat ba ha ka to ka si station municipal ban dawa artli ki kata ban khot ka PTVC wood ban pet kerpang shwa ki ne ki pathan pat yo
COV. Handai pitip jayu ki khot itu meeting mencisngi. Mencisngi ha meeting pada kan ongtong ini song nak menen mentakasi kan ayu ban pet handai po ni po ngot ki kerteng ban penbet wut. Ki ongtong in sa form sub committee mangi ngin sajer ki kerteng ngin sa notify. PT Pindashim Shuti CLEL kiri kinong di madan hi nak app jongki bat ki baterai hakan ka jela ka ban lingba ki Texas ni siu mangi ka tulok jongpi tapi mnet tre ro kam lele ndre ya ki ba kamai men step bam damir pipen shong yin ya ki la shi benai manu ken ban bak le te ka daw ta ba ki ami ki ni ru ba ki la so san mangi ru ni khmi lentis ki ting yong up ngidang ya kran up ngin ICT up ngin ya strong PTVC ndre ha bakitip menta bahan ta PTVC ru kampat le dan form tang ta kasop committee ka bakan notification ru kampat mi ha menta jeng siakan ayu ki PTVC apa bagi strong ha baki don kamon ki ong jen ok teng to sedang nok kam na sai ngile akum ta ha por baki kwa ban keraya wut sane kan ni kalau ada lupa ka message cek sarkar nama hapar bengi dawa ke PTVC dung yang emergency lah shibna ki break yap kan it is an emergency now lada la strong untuk PTVC lada baki don shisha ka jing tmu ko basai ki bat shisha ka an mangiru ni akloi te ban strong menin menta ban pendek ki ibaro rem haduk menta ka siru kampat mi tekan ni ka jing strong hang ne kan continue bet haduk kindala ban pendek ki ibaro bayak itu ki badai ban yo hok him pitchu ban penslam but kidang don ki ba shong hang te ki bam dei hok pan yo but la da don ki brio ki ba penslur la ki dei ki brio jong ka to ko wei ka seng ne ki na municipal ne ki la da ki penslur ki brio ki bam dei hok pan shong hang te ki ada ya ki nga note ban ong ba it's a corruption of power and ka don shu ru but nakal yang jongi we will not keep quiet balai bangim kwa e kan ne bukan long ka ktem ba PhD thiet license PhD thiet jaka namar ba nda perkhat nda super khat kala long ba kan ka jakaru la kan no e ka parking em habangi sha tan yang sakuat nakadaw hana ba khamya bad hengkali mental adu sa parking hang ne kibri kila dom tang nakataru hande bu sarkar uklam yo jaka shwe ngiling apan hang te ketika assembly nama internet ba hanteng da snaru haba pinian lit no solution long te le no ka yo hang te kan internet hang ni la yo ban pa kan re em ning kong ti kwa ban pinian sti chakrum out of sight out of mind ki i kum ki jau pe ki breu ki baduk basuk ba kamai da ka app ti ki wit ti menta pa de habala song hang ni ru pa de ka ti kam ki jam kin bed bat ngan ongai pi jing sisana do basdang mangi badon ha PTVC ngitip bangi ong wat ki plan ki drawing ke jing lut jing set ru so babu swa si mat jongi ma piru ki pat ba pi dei hok em mentip khat no ka jing lut te manu bayo contract nga yo sngo bayo contract bahayeng na pa jong ki badon abo te ki muja ken haka keteng jong ki nong de madan te ki yo sna contract tingi ngina adawa se ki toilet ki ekhampat yu menta ki ajler ki ong hanang ila asnas ki toilet mendai na ka jing sngo don kam man wala ki toilet na ka bha na benta ka bha kam hat ki hawkers mangilingi kben na that is a prerequisite even as per the law mendai ka jing le ki ngitip it's a contractor mentality bala ada ka jing snang ne kwa ban he shu ka contract ban snas ki toilet ma compare mendai nginta ti banyak hi nginta say what ikta ki jing sep nomor banga ma pi ki hawkers ba ki nong snong hi jong ka sor ngi dei ban tip ta ka daw ro an pen kanau ba ka to ka por ki lap ki don ki COV ki bam dei genuine ki ba ai ki nong de dukan ban ngi abu sharut ndai ki to kum nu ki yo abiang ka COV ba kimi nang ta gini ki jingya ki jongi ni kwa ban pen kanau ba ki de ki hawker ki ba yo ai ka ne ka jaka hang ni dei ma ki ba mudur ba tong in pen long yo la ka don ka jing ndangin persang ba ka jing job ka de ka jong ki ndai menta POE hi na ro ki kle sarkar se ro ki birokrat ki kwa ban kam ba kane ka de ka jing le jong PM kane ka de ka jing job ki nong de madan ki ba kham yo e kata ka COV ni hab ban mi biang sa shi sen samadan ban pen bet ki